Yarok kawi pipi, ya usung knor, baga jela kamdei, bakren hindi. Ngi pediang subha pi, ki parlok ki bejus ngutenat ban pek ya ki video ha kanega channel Ukhasi TV. Ka Voice of the People Party, lani kawi pipi, ka ai ya ka cingaro, ya usung knor, jong ka yingdor bar thawan, jong ka jela Meghalaya, bat ya ka sarkar MDA 2. Namar, bakaduk khatwai, kilas ngutu, baga jela Meghalaya. Kamdei kajela kabakren hindi kajing menjur jongki banbu ya udubasia lane utranslator haying dorbar thawan ha kasngi baulat unkren kadei kajing penskem ya kanorim bat kajing dawa jong kawi pipi la ban pen ken mau hangne bah kasin syong ya kadorbar mang tingka hausdam arhajar arfolai usong knor bat kasorkar jela kila syuya darab jot bat penbor ya kipaj bak jong kajela ban sngap ya kajingkren jong ulat ha kaktien kaba kim sngotu kaba omderu kaktien bala itu jong kajela lane ka official language ka WPP ka ai kublei ya kajing slur bat kanong rim baskem jong ki MLA kaseng halor kane kakam bat ka airu ya kajing kerku kerdo ya ki ha kajing persyang jongki ban syakri om tang ya kipaj bak jongki konstituensi jongki Nreiru ya ka jela barok kawai kentup ya ki konstituensi jongki to ki badon ha kaliang sensyar ong ka kerwa na unong aiktin ka WPP kata u doktor Batskem merbo perlok nila ru pan ong ba kane kami hadin ba ki MLA jong ka WPP kila persya halor ka jingkren hindi ka jong ulat nila ru ban ong balik se lada omdon kini ki MLA jong ka WPP kaying dorbar thawan kan kut ha ka keren hindi Henry kane kade ka jingjob jong ka seng WPP bat kum curu ka jingjob jong ki pajba na bentai ki we pat ki video wat klet ban subscribe ya Ukhasi TV kublai shibun